Ko himmen ko para bayid hautrai Jesu Christ ngai kublei ya pi baro naka Holy Redeemer Nivel Center Mauklam. Bad ka jim Pynkhreh jongi naga binda ka jim Phla pop kadang yai beteng bad ngangis kem bad ngakermen baro ki jingi kai kabangi ai naka center kalong kabayarap shibun iepi ha ka jingi Mynsiem jompi ban puson halor ki pop kawe hadin kawe pa bad ngakermen bad ngashania iepi baro ki nong snap jonga Holy Redeemer Nivel Center bad ki ba pindon kam ika jingi kai sneba samlem bad ki we kam dame ha kini ki sngi buon ki himmen ke para ki dam Pynkhreh ialade nagabinda ka jim Phla pop ladang ilaban penim ia ki Mynsiem jongu Balei lempa kane kerukom kalonga jingkar ko karhai halo jongi bakhraw ko himmen ko para ha kane ka sngi ngako aban puson rengkat batpi katto kanne tilikipang kabayade bad ka jim Phla pop ngila puson halor ki pop baro minda ngakwa banyalam yapi na shaka jim Pynkhreh kerki ban Phla yaki pop Kumno ngin Pynkhreh ban lei Phla hawu lyngdoh but kumba ngitti pilayo buon sin yaka jingi kai hab kamdame hakapor communion ningkong lembaki sister lembaki babu catechies rembaki remba balang pilayo jingi kai ha Kumno ban Pynkhreh ialade ban Phla pop banangta ter kadba pilay sakramen jimpen skem pilayo jingi kai Kumno ban late Phla pop Kumno ban itu yaki pop jumpi Kumno ban Pynkhreh shua ban Phla pop kumjuru hakapor jingi kai niam yatto ne ki por haba pilet ai baptisma ki kon pi ki kimi ki paru pilayo jingi kai henre ngakwa ban penken mau ye pi sashasi namar haka jinglong ubriu jangi bun sin ngi klet ya ke bala hikai yangi but liojia don napdeng jombi bamtip Kumno ban Phla pop ne don ki ba klet Kumno ban Phla pop le ne don ki bamnang ban puli ya ke kod Kumno ban Phla pop nagabinda jompi baro nga wan sashasin ban hikai yapi hakane ka dur lese kaneka jingi kai kan yarapru yangi ivei pa ivei ki bakham tip Kumno ban Phla pop ru lese don kino ki binda ngi kum klet nginang pendimai biang lemba kaneka jingi kai kaba nga ai minda kasni ko himmen ko para man pa ivei nangi habang late Phla pop ngide ban le Tylli Ki Hukum bad don Tylli Ki Kindon kabangide ban pindep ban Phla eki pop baningkong kalong ban Pynkhreh bad puson ba iala ki pop bad habangi puson ba halaki pop ngide ban puson ladon katno sngi ne katno ubanangai naduh kapor jim Phla pop kaddo Banangda pide ban ken mauro hatto ngala pendap ne em ya ka jingsneng jingkraw bala yo pediang na wulindo nangda kumjuro pide ban puson hatto pila duai penbiang ya ka ba ulindo ulapa le yapi hadin ga jim Phla pop lada pimpat pendap pide ban Phla biang hakane ka por haba pilait biang lese pila khalat ya kaba ulapale yapi ne padua yapi but ko himmen ko para haba ngi puson halor ka pop ngidon kam baro kinigi binda baningkong puson bha binya yala ki pop baar snowsi halor ki pop kaba pilale haba pitti pilale bon ki pop shonku salai halaka donut ka Mynsiem haduh katno ngala pensausi yaw Jesu haduh katno nga pensausi ya ki himmen ki para jonga haduh katno nga pensausi ya ka Balang khabanga la lepop ka jing sausi but ka jing kusalai halor ka pop kalonga binda ba ar ka binda balai kalong
ya ka jingarai ka bas kem ba naduh minda nganom le kiniki pop ba ka jingshim ya ka jingarai ba duai panbor nau jisu ha ka ju kata ka por ba unai yapi ya ka jinga e ben yaine ha ka ne ka jingarai jampi yenda piladep shim ya ka ne ka jingarai banum leshu kata ka pop pi Pynkhreh ialade Balei Phla yaki pop hawu lyngdoh nangda itu lord yaki pop baro hawu lyngdoh klamburi eye but kumjuro ya kabinda bakko basan janga jimpla pop kalong ban enda lade pla pop pi wan pai shaki yimane ne jaka shaka jaka koid ne ka kamera jampi but shonkop duai but duai penbiang ya ka ba ulindo upale ya pi banle bad duai panbor na ka bening bandupla ban yaine hakane ka jinglong koid ka ba pilayo pidia ko himen ko para ngan wan pai biang shakane ka kindon banning kong Pynkhreh bha nagabinda ka pop puson bha halor baro ki pop lese dandon ki pop ba pila klet ha ki por ba pila late pla pop ya ha ka por kadu nanda sakin mau ya kita baro lada pilom kibri ba klet kloi lada pinang banto shim ya ka kot sada but stang banto ya ki pop knamba pinom klet kano ka pop but kumjuro kadba pi Pynkhreh kumbang alahikai ka kinigisngi pidon kamban puson halor kishipo hukum kabangalabu haka video pidon kamban puson halor hindriu Tylli Ki pop Pyrshah yau Mynsiem Bakhuid pidon kamban puson halor ki South Tylli Ki pop bayam hakamato Balei nakabinda ka jimpin hiar pod nakabinda ka jingisne pidon kamban puson halor ki san Tylli Ki Hukum jong Balang hato don kano ka pop ka ba pilale hal Pyrshah ya kene ka hukum pidon kamban puson halor ki hinyu Tylli Ki pop bakhraw bat pide ban puson binia napadeng kine ki pop bakhraw kaya ka pop ka bayalam ya Pyrshah ka pop bayap ne pi kan nanda pide ban puson don neyem kino ki pop kaba pila listing ne pila burina wulindo haka por pila ladep late plapop khaddu but pidon kamban puson jilliu halor baro kita ki pop haduh katno sngi pila laban yaine haka ta ka jingaye baro kaba pila yo pidiang te ko himmen ko para kane kalong kaba benta kaba kongsan e haka Pynkhreh ban Phla yaki pop but enda pilade Pynkhreh bha pilade kinmau pilato ya ka pop baro ha ka kot sada nanda shong jai lada pi Pynkhreh na ki ying shong jai hangno ru lada pidang Pynkhreh na ha ki mane shong jai duai pan bor na oblei but kadba pi shong jai pin stang ban sausi ya ki pop pin stang ban kusulai halor ka pop ban yarap yangi ban kusulai halor ki pop don katto kadno Tylli Ki sam pila ban pule bat puson kamda me kito ki banang ban pule kamda me sam sanpo way sam hindriu sam laipo ar baro shuaba pin late pla pop snaba sa pule kinigi sam lese nagabenda jompi ki bamnang ban pule lese ngan sa pule ya kinigi sam kindiyat kanamba kan yarap ya piru ban puson ba lese don ki himmen ki para ki bamnang ban pule kot sam sanbo ar ngan pule shua nandangan sa ya ibateng kindiat sanbo way laipo ar suk uta ubriu ubala mapno ya ka jingle pala jangu uba ya ka pap jangu la vengno suk uta ubriu ya uba uble umnyushu kum ubam hok ubam don jingarsap ha ka Mynsiem kadba nga set yala ka pap ka medjanga kala ringstod nga ud baroshisni batsni padmid kakti jame kabankia ianga kaborjanga kalajran la komba tan ka jingshit liur
Te minda ngala Phla iala ka pap hame, ngam shimla set iala ka jing siniyo. Ngala ong, ngan Phla iala ka light ka let ha utray. Te melamap ia ka jing tingit pap janga. Namar kata, kat uba idhok, to unduway yame ha ka por jing shipa. Laki umba kin palo, kinom kot yawu. Melong ka jakari janga, to dayanga, naga jing siniyo, kaba karkod yanga. Konongda janga, to penim, to kudup yanga. Ngan puliru nakasam hindriyu yepi. Kotray to wat mahay yanga haba me bitar. Wat simbat yanga haba me ingkong. To isene yanga namar nga ringsway. To penkoid yanga atray bakta kishing. Mynsiem janga kakuslay jur. Henry mame atray tat lano. Wanno kotray banpenim yanga namar me id yanga to pelait yanga nak jingiap. Ha ka jingiap omdon bakin mau yame. Hanyumra mano banyaro yame. Ngalabatay ban urt sa urt. Man la kamit kajingtiya has kasngem daki umat. Kapalong kaji da kajingiyam. Kakamat kalaring sti bakusulay. Kalano timmen nama kajing sausi. Kino nanga piki Balei baman. Utray ula yusno ya kajingiyam janga. Shukor ya kajingkang janga. Badupedyang ya kajingdoway janga. Ki dusman janga kinsa shirke ren. Kinsa paidin kinsan ha kajingja burom. Sanpo uwe. To isene yanga ablei katkum kajingi jame. To pindam yaka pap janga daka jingsborn bakhraw jame. To side par yaka sang janga. To Bakhuid yanga naka pap janga. Ngatip yala ka jingle palat. Bat ka pap janga Pynkhreh hakamat janga. Pyrshah yame tang yame ngalale pap. Ngalale yaka ba pensosi yame. Kumba mede hok ban penrem. Bad mede ubahok haba me Pyrshah. Hakami yanga laka haka pap. Bad haka pap kakami janga kalapon yanga. Namarba me it yaka jingkuit kadonod to hikay yanga ki jimmaya ka jingstad. To sindreit yanga daw hisop bad ngan sa kuit. To sait yanga bad ngan sa li palat yaka yor. To ay pat yanga kajingkamen bat kajingsngal bha. Bakishing bamela penken kin shat kamen biang. To tap yala kakamat nakipap janga. Bat to pindamno yakapap kasang janga barro. To tau hanga kadonod Bakhuid ablei. Bat to bu hanga Mynsiem kabatimay bat kabayayne. Wat beno yanga nakamajame. Bat wat vengno nanga ya Mynsiem kajingkuid jame. To ay biang hanga ya kajingkamen kajimpenim jame. Bat to kershan yanga da Mynsiem kabajinsur. Tengan hikaya kiri bamen syapang kilindi jame. Bat kinompop kinsa wanpai syame. To pelait yanga nakajingiap ablei nongyarap janga. Badutili janga unsayaro jam ya kajimbha jame. Atray to play mame ya girimyang shindur janga. Bad ka shindur janga kan sayaro yame. Naba memon ya kajingkiniya. Paladang at tarwa kajingkiniya tangro menom pedyang satia. Kajingkiniya janga kanlong Mynsiem kaba snausi. Ya kadonod kaba snausi bad bas ngevrit ablei men om kendai. Ko himmen ko para ngalapuli
kinigisam nakabinda jompi baro kanamba kadba piai bateng ek jimpen kare kadba pidang puslai halor kapop ujisu unsanang kedup yapi kumjuru yakabinda balai kalong shim yakajingarai bapinnum lepop lese pidon jingade bat ki paralok kabapi sautu de namar ba pidon jingade badutau buri pingo hakapop shim yakajingarai Badlada pisautu de namar ba pile jingo hagataga jeka barapor pingo hakapop shim yaka jingarai banum le jingo shagataga jeka kadba pisautu ba pilangop born jait ki pop pide ban puson bale ngangop kumne bale ngangop shingop hakapop nangda pila sautu de namar ba nga long ngalam lin kumne Dena marba ngamla ben ino yakane dena marba nga yard badutau paralog dena marba nga pindon gam bakhla yaka mobile phone nga ngop hakapop pishim yaka jingarai bannum leshu yakata kane kalonga ba kongsan haka jingim kane kalonga binda balai nangda late ban pla yaka pop kadba pe late pla pop yoy yaka line bajaro bad pi lesha yimane pi shong hangdo Bad kadba pilay plapop nga ko aban kendu ya pive paive tendeng nga kumulindo nga lalab bonsin ki brio ki van plapop klam Pynkhreh bha ialade hoit kumbang ala om Pynkhreh lese haka Mynsiem henre nga ko aban kendu ya piro sngelba Bakhuid ialade don ki brio ki van plapop da ka ba buaid Don giba wan plapop da kaba di duma. But shua ban plapop propidang di duma. But don bro kiba wan plapop da kaba bam kuai. Kadba pe Pynkhreh ialade ban late plapop lyngdoh. Pide ban sautu omde tang lyngdoh pilate hawu jisu. But pide ban sngo kordore ka jim plapop. Pide ban sngo kendang ya ka jim plapop. But pide ban riam ya ka jain kaba bha. Bad pide ben Pynkhreh yaka shindur jampi bakanum pinvik lyngdoh hakano kano kadur kadba u shans nga plapop kinmau u lyndoru ulang ubriu bad pide ben huziar ba ngan late daga jinkoi met lese pi sumshua Nanda pilay plapo. Lese buna plenjambe pinimio ban sum kumno rekum sait kijat sait kemat should piniap nanda Pynkhreh ialade ban late plapo. Namar pilay nakabinta ka kam kuid. Bad pide ban shimkia kaneka binta. Nangda itulud yakipop. Bad hakalindi baneng ngan pule nagabinda jompi ki bampat nang ban Phla kumno ngin late sha lyngdoh kadbang idang ap banyo yakapali jongi lada de hayimane duai ban ngakindo ya piru likito ki pala pi bakam kerloid por kot kerpad ya ki rikuit ki apostol ban yarap ya pi kadba pidang late plapop kot kerpad duai haka Mynsiem kito ki pala ban duai rosary Maria teisoti pintap shua eka jing duai rosary Maria teisoti kadba pi Pynkhreh ialade ban late plapop kadba pi yang lain ro yai duai wadnam kren kana bat ki brio kadba pi yang lain wadnam pe kumno ki Phla haka Mynsiem jampi yai duai namar pidang tur shau jisu kadba nang tur shau jisu nang le koi don ki brio don ki kana jong ki brio kadba ki dang Pynkhreh plapop kadba ki la shim yaka jingarai ki bapang ki layo jingkoi jingkia ngadon bun ki kana shapang ki brio ki layo mar jingkoi jingkia kadba ki dang Pynkhreh ban plapop kim padde plapop henre ki la shim yaka jingarai ban late plapop wate ki brio badon ki jimpang cancer 4th stage ki layo jingkoi jingkia kadba kila Pynkhreh ialade ban plapop ki brio ki bayap shiliyang kila ya bor kadba kila trang ban plapop kila kuslai halor ki pop jonki don bun ki jingjia ba pela haka sacrament jim plapop bun apreng jongi ngim tip namar kata ka daw ngi kensting palan to penlong riu Balei ialade kadba pi late plapop wat num elakai
kum ki kinna don bon ki kinna ngasait yoi kat ba ki yang lain ki alakai ki kirki kai bat ki paralo ki keren kana bat ki henre pide ben sautu kane kalong ka sakramen ka Bakhuid tam ha ka bangide ben pidiang ha ka jingkoi da ka puson ya ka jimmaya jong ka jingi du Chris bat nang ne shakamat kadba pilait plapop sneba shimkia kane ka benda kadba pe pla hawu lyngdoh pilai shawu unkerku yapi ha ka da ka chin jong ka de bana Bakhuid nang da o pila ben ong ya lyngdoh ngapla hau Balei badon bor baro bad happy lyngdoh bad lada de ke jimpla ben ningkong ho kane kam de ka jimpla ben ningkong enre pila pla bon sin pide ben ongro ladon katno sngi naduh kapor jimpla kadu jampi don bon gi bri ki wanong kane ka de ka jimpla pop kadu jonga pi bakhala ben pla kumne ka jingmur jangane kalong pide ban itu hawu lyngdoh ladon katnos ngi naduh ka jimpla pop kadu jampi lese pinong katsan ngi lese piong minta don kumpashi banai ngam jupla pop lese ngadon hindri banai ngam shimla plapop ne shisnem bangam shimla plapop topidon kamban puson minno pila plapop kadu henre bon gi kinna kiong kane kadege jimpla pop kadu jonga umte banong kata kadege jimbakala lese naduh ka por kinna kelung pila yo jingi kai te pisu yai beteng kuto henre kidin do kim sautu kadnos ngi minta uni uburi pashimla plapop kane kadege jimmur banong kumne nangda haba piladep ong ya kane pide ban ongro lese lada pide uramba pide banong ngalong uramba badon lok baladep balodon lok lada pide samla pide banong ngalong samla lada ngi kum irinium ne lyngdoh ngi de banong ngalong rinium bat pide banong lese haba pipla ngalong ubri balayato kumba shipus ne marpus nem laipus nem haba piong kumne lyngdoh ulaban sneng kambinia yapi bad laban snoturu iyaka pop kaba pila le bad katkum ka jinglong jompi lyngdoh kilabanai jingsnem yapi kane kadege jimmur haba pi om kumne nangda pide banong lada yojia pi kalat kano ka pop ne pila kalat ban penbiang nakabinda ki pop ka lyngdoh ula phale ye pide ban ong bad pi hadin ba pila de pla pop pide banong kine ki pop bad ya kino ki bang ngamla ban kin mau ngakarpad ye pi lyngdoh banai ka jimpin chitam ban penbiang bad ka jingyap nangda pisngap ban shukor ya ka jingsneng jong lyngdoh kadba pidang shukor duai ha ka Mynsiem ba lempa ka jingsneng jong lyngdoh kaba wan lempa Mynsiem Bakhuid kan pen kud ya pi kan pen khoit Mynsiem jompi nangda lyngdoh un ong ya pi ban duai katasin nagabinda ka ne ka pop ne ban le kano ka kam isne snabha lada pin bat sautu kile biang father ngam bat sautu ya ka ba pi ong te un sa ong biang nangda pi duai ya ka jing duai snowsi kopa ngalale pop Pyrshah ya me ngam dawashu ba men coach kun ya nga to isne ya nga ka nompop ne nompop donro ya ka jing duai ka ba kam jorong duai kat ba pi snow ibit nangda pi le pai kat ba lyngdoh kerku ya pi bad pide ben snongu ya utrai bad utrai lyngdoh bunsin ki ong to aingu ya utrai na maru long baba pi ong ka jingis ne jungu kane junom bad kadba pimi na kasandu plapop ai koblei ya lyngdoh ula shashitam ula perlut pon na ka benda jompi ban snap ya pi pide ben ong koblei shibun father ngan duai na ka benda jompi kane kalong karukam baba ban ong nangda pile ha ka jaka jar duai ha ka Mynsiem bad duai penbiang nagabinda ki pop kaba ula ong sham pelut por kambun ladapi kam keluit por bad pule ya ketinu Balei bad duai bad kawe kabang akwa ban maham ya pi halor kane ke jimpla pop kalong wad num late itu ya ki paralok ne himmen ki para kae ka jimpin piang kaba lyngdoh ula phale ya pi banle kadon ke jimma namar Balei tendeng nagabinda ki pop kabak pop bayap ne pop bakhraw
ki lyngdoh ki shait ai ya ka jing sneng ne ka jing tuai le se ka yade dur bat kata ka pop bayat Shumudu ladapi late etukana but ki parlok ne ki himmen ki para o mindakas ni habang late plapop ulindo uppa duai kumne yanga pale kumne yanga kai ka ban sajia lada don napadeng jongki mano balei kaju kata ka pop balayo kaju ka jimpin biang nagabinda ki pop kinsa kin mau o hakapor bangalale kane ka pop ki lyngdoh ki shais neng yanga kumne bat kata ka mod uni uburiuru udang le kata ka pop te pinsa pinpau perte ki pop jampi hakamat ki buriu haba pi ong nagata ka daw pimte benitu yan but no syapang ki jingsneng jong lyngdoh syapang ka jingduai penbiang ne ki kam kaba ula pale ya pi ban pen koi na kata ka pop kata kalong nakabenda jompi shimet but pimde ban itu kana but no halor kita ki jingsneng jingkraw kaba ulindo ula ai ko himen ko para kane kalong malumala sya halor ka jimpala pop kaba ngideben pindep bad puson jilliu shimkia shimpor ban plai ki pop Pynkhreh bha ujisu un karko yapi un Bakhuid yapi na bar ki pop bat kumjuru hakini gisngi Pynkhreh bha ban nakendu sasha sin yapi pinpriang ya kene jingi kai bat ki himmen ki para sam bat bu ngut kindu yakiru ban snap bad lada pidang Pynkhreh baro shing shisem Pli baro kita ki video kabang aladep ai halor ki pop snap lang bat baro shing shisem bat ki kun kikti bat ki himmen ki para baro bat kalong ge jingyarap yapi nagabindaban plapop kini ki sngi pin sanang late plapop bat kalong shisha ke jingyarap yapi bat ngaduai baro mapi pinang yopidiang eka jingaye karhai lemba kaneka jimshim kia eka jimpla pop ngaduai nagabinda jampi baro ko jisu bait karku kardo yakini ki kon baro ke bashim kia ya ga jingim Mynsiem jongki kiba pinpriang ya ka kubor baba jome ke ba yatrilang batni ha ka holy redeemer never sender ben karshan yangi ha ka jing duai jongki ha ka jing yatrilang jongki ben sam bat pinpriang ya ka tinu Balei shaki himmen ki para jongki kumjuru ke bashim kia halor ka jim plapop halor baro kini ki jingi kai kabangila aina ka sender karku kardo ya baro ki basngap ki bapuson ai ba kinang yo jinga eben karla ka bamod ai ba lemba ka jing karla ka bamod kinang yo jingoi jingkia met bad Mynsiem bakindup yo ben pendimai ya ki ingasem baro ka wai karku kardo yangi ublei badon bor baro en karku yapi uppa baru kon bado Mynsiem Bakhuid amen